Kat bau Jisu dan syong halum olip kisenran jung u kilawan jar shu bat kila keli u kei kadak kasin jong gejingwan jong me bat kejingwai no jong kapertai bat u Jisu ulai jubab bun kibriu kinwan haga kerteng jonga da kabaom de mangau kris bat kin syukor bun ngut the successor of Jesus Christ. Pinyo sngow panggi tma bat ki ham saya jong gitma nrei wat sngodik kine ke kidai banja nrei ompat dei kebakut kine ke kilong tang kum ke jing sukun ke barang sedang kawai kari kan yele ya kawai pat kawai ka hima kan yar thama ya kawai pat Ondon kinem sniu bat kijumai keleng saudong kibriu kin kem yapi kin IT yapi ban penstom bat kin sapeniap yapi kijat penriu baro kin sa isi yapi namar jonga bungut kin len yakaniam bat kin yeshet kala bat isi peramaki kin mi bun kinong itu lupa balam ler bat kin syukor bungut hadu kata kan jelai ke jing sniu bat ke jing i jong ki babun ki briu kan peja ya kane ke kubor babha syapang ke hima nganyelap hasatlak ke bertai kum kasaki haki jaj benriu baro tang hadin kata kanwan ke jingkut kidak kishin jong kisngi ki bakhadu kilawan ja hakane ke jingim ke bangi ngi im menta kijing sniu ki ba isir kai ngila saki dala ki jong ki keman akleng saudong ko bertai ba katkum ke jing itu lupa na gospel Matius kalnung arpsau lawan ja hakine kisngi ki bangi ngi im menta dongin ya syarai bat nya pet ngor bagi nomlong blem bagi jing sikri jungi yo play dongin ya i yo play da ka donut jungi baro da ka mansim jungi baro da ka jingmut jing perkhat jungi baro da ka jingle jingkam jungi baro namar ka tin jong play ka ong lada pilong blem man sapri no epi na ka shintur jong ka jingwan jong try Jisu kladon ha jingkang dongin ya pen kre no ya kijing im jungi dongin kiar no na kata kijing sniu pat na kata kijing kwa brai thala jong kamet jungi lada pisu ong ko play to pen kelaba mut no yanga ko play to map no ikipop jonga lane ko ba to pen duai lem na kabanta jonga nrei ngi ailat pat ya kita kijing sniu pandrung hagdonut pat kijing mut jong perkhat jungi bat ngiele kaju skaju ngilong kum tau ksau balik pai biang shala ka jong ka pri daleleru kanom light nangi ladangi le kaju skaju ladangi pai kaju skaju namar bau play yo ilut ya ki ke baro play utip lut ya ki ke baro nre lada ikwa ban light no da sisa na kita kijing sniu ini le teng e haban dami snam kumba ong ka tin jong play hang tau play sayu i ka jing trang jungi pan supply no ingi na kita gijing sniu kumba ka tin jong play ka ong na kamenta jungi u play lopen kelalong pop ya ta bom sim la tip pop kenang bahu indup kelalong ka hok jong play to ai badon ki skor un sngap ya tin jong play ai ba gijing i jong play bat gijing sup kan dorong kat bat pi baro amen.